Lord ke jong Jesus Christ adap da Jesus ngo yo play ha gini ke janmit ke bangila bendon bat fi ban yo ban ya seng lai ke teng ke ba im ke jong play jongi ya ka ban ya ro ya ka ban money ka ban pen crow yo try te gini ke janmit ni dan tang ko ke down you wan ha gini ke jaka ni kwa ban yo shu ke tien jong play ha ke jini ke jongi play tu pen phai tli lagi jong Ibreu ba play don ya ka mana beneng ban sai ni ha gini ke janmit fitip ni em bagi em ha ka perthai ka ba kayat step ke em ka perthai bagi breru ki mare kluman em ka perthai ka ba teng teng ki bre ki kuslai palat hado kata lagi jingem em ka perthai ka bagi phai sarkaru ki dan tang ki kendram ni phai ka snong ru ni keram ni phai ki long gieng ru sielen nyar sia yang sia pat sia pra Nei ni ke janmit ni dan tang kawai wangan pa e ni ke ketin. Amen. Ya ga ban pen khia ye fi, ya ga ban pelat ye fi, ya ga fin small to utaw ba khat ye fi. Udah bala ban le shibun ke ba kraw, ha ga jing em ga jong fi, ka ba man la ka sngi. Amen. Tinga kwa ban pen ken mau ye fi na ga ketin jong blay, ha ga ni ke janmit, tang kawai ga khat na ga Bible. Nga kwa ban rung shi ka ba kham jeniu, ba ke ni ga khat, ha ga ni ga janmit, kan pen scam ye ga jinget jong fi, pen smoke eat yo blay jong fi. Baki ki ba ula kular kilang haot but amen ye ba shakti yo try amen baka Bible ko ang naga kitab Jeremiah kilang ka ba nyo kat ba ar pulai tang ni ka khat na kwa ba ni kren ani ka jamit ko ang kumni henry kani ngala hukum yangi yaki ngala ong tu shashkor ka ktin jonga ting no ublay jungki bat pilong gi patlang jonga Batuya alagalenti baro nga hukum ya pi kan long ba bat pi amen haba piya bat ublay piya ban sutu ke ni way ka baning kong pide bandon ke jingade ka ba im bat ublay amen ladam dan ke jingade ka ba im bat ublay pinamla banyat bat amen wat lada pide jing tau jong blay ru hande lada pimpak wani syaga jing pen bet la nega jing IT la nega jing syak yo blay ba unya la mega jing no pi mi ga bathmai kan wan ha ga jing em ka jong pi ba ga e ga ba kwa ban ong hang ni ka stish kinong rom ga ong IT noi ga met jong pi kum ga jing knya ka ba im ka ba pen smo ba yo blay tili ga da ga ni ga met jing ka don kam ba blay unyo ban pen kerpang la ne pen kentang ba unyo shong ha ga jing em jongi ba unyo yalam ye ga jing em jongi ba ni long gi brir jong o ba ublay unong ublay jongi ba ne ga da fin yo ne kum ni ublay wa fin long gi pat lang jonga ba uang fin long gi brir jonga ba wangan yalam ye pi ba wangan long ublay jong pi ngam palap nang yalam ha ga pertai gi banong ngan long ringkat ba pi tang ni ublay amen wat ka ba it ka ba filayat ti Haga bakado dami ka pual badi ka hapan pi. Kani ka jing shisha? Henry uniu play uba pila khot yo uang anong ino. Amen. Tiban nyat bad play ka baning kong fidiban dan ka encounter ka jing shem ka ba marmet bad play. Bayan de ka fidan kam ban invite you ulang ukpao jong fi filang ki khon ki jong bad unyalam ye pi bad un hikai fi un pen e fi ya ki ki ba crow haga jing Kumno ginyat bat ublay. Banyat bat ublay. Pinamla banyat like lala pim im bat kaktin ka jong blay. Amen. Kaktin jong blay kadi kata ka ba ublay ay kum ka map lane ka sketch ha ka journey ka jong fi ka jinyat ti fi kala kalong ka ba jrong ne ka ba lingkot tama pin poi bet ha ka ba ublay ula bu bet ye pi ha ka benta ka ba crowd ka jingem ka fin say shem marmet bat utray. Balala pi komo ya ka ktin jong blay ha ka jingem jong fi kan wan ka jinget ba ka Bible kong rob si po khat nyo ka jinget ka wan da ka bang yais ngo ba yais ngo ba yais ngo ba yais ngo ya ka ktin ka jong blay ka jinget ka nang wan na ka nabal ka jinget ka nang wan na ka tingkel ka jinget ka wan ka math science kam de ba bakla fin puli finang de puli bet Henry if you don't come ru ya ka ktin jong blay ha ka jingem jong fi nama ka Bible Paul of Timothy wang ba ka ktin jong blay ka de ka bla persat men sim amen
cái tiên trong play yo anh sinh riêng reply cái tiên trong mệt rai cái lòng cái mình sim cái lòng cái GM hay cái one đi cái tiên trong play hay cái donut trong phi hay cái don hay cái GM trong phi pinam kuslai nang ta pinam shakti nang ta pinam arti hay cái GM nang ma phi tip ba phi dan hay cái lenti cái ba ya na cái jinjanai shega jinjanai naga buram shega buram naga jinget shega jinget ubleu khat ngai pi bangin rum shega bakam jeliu bat ka ktien jong blai kola sai lai kan ri kom ai bagani ka ktien jong fres kan shong kur hai haga donut ukle bang shong ka kli bonangi shong ka kli dalawan sekwe la lut hangi la klet no handai da pi rum ha ko ka donut jong fi wang probab the underline amen kababot the fruit da apa ga donut jong pi mne fin chim do black de kulam sa fruit chibet handai sha baga ktien ga bolong kamen sim bagong ka jingem kan da rum juluk ha ga donut jong fi amen snap mai thu khanai fi usadu sander sing de brio one nagalenti ka bam tip yo blai handai abu dan ga jin shamba marmet be blai usau thu bo dan kami ka ktien jong blai haba meditate nang ta ungam shiga ba kham liu penetrate ba ka ktien ba hani usan haga jinglong ga ba kan jaman sim ba kini ka ktien ka kan show haga donut jong u ba ka poi ka pon ba na ka ying jong ki bam nge ki bitari u ki dom yu u ki ijin jar ga man sim namar ba kim tip yo blai ba there's such a saying we can show you ka ktien amen we can show you ka ktien but have you can show you ka ktien ka poi ka por ka ba ki show you ki bam yu ki tet yu ki tari ka bible ju ki bet yu nei ka so tanat kalam wang fila ban bom fila ban tet fila ban be fila ban tari ka bible ju nei ka e ka butan ha po ka do no changa finam la ban we amen amen te ka bible kong ka sang dala we no ki ka no rem jung ba hang no ulien balai ki banget ki kelam balai ki banget ki atatin balai ki banget ki kenyu balai ki banget ki shakti ngelawan ki jinge andai tip ni ka we ubriu la ni ka briu ki badan ni ka tin jong blai habawan ki ji kendo ka dei ka ta ka assignment la ni ka kam ka ba unang sang ha ki dilong ka jangan si haleluya ublai untuk ai promotion ha ka jinge no pi de ka besuk ndai ublai kwa ban upgrade ka jinge jong fi amen long tik ko manang kha khon ning kong ai de ka dut chu ka kame hadin sedang ban ai du lak tu jen ai serla hadin kita sedang pin kunyat ijur sedang ban ai shit do hai ka ba khadu ai do ha ka ba khadu sa ai da ka do shi Tadi kita sedang ban grow, sedang ban he, sedang ban san. Tika jinglong ka ba kinjaman sibru, finam la ban ya hai ka jingem bat ublay. Ki ba ya ublay ha ban ya tika jingem. Hebrew ko ang ka jingem ki ka pus ba ya ublay. Ki ba one how ublay da ka jingem. Amen. Ba tika daw finam la ban pin smoke ha ya ublay da ka ba fitip. Finam la pin smoke ha ya ublay da ka ba fidon ai. Ada fila pesmo bahai boleh ada fiko ngo ika ketien ke jomble. Ai bagian ika ketien jomble ke bedon haga donut haga jingem jomfi kan bat ya fi man kesni haga jingem. Fitip ni am haba fidon ika ketien jomble ke bening kong kolom ke bat ya fi. Amen. Ke perthai kala ban kala ke sencar kadar kala ban kala ke yok ke kot kala ban kala kibri kila banong pipuli le iu pimyok kam kibri kila banong pisakri le iu dan jumentoy kibri kila banong play fitrei dan jumentoy rai nget ikene ke we kibri ke badan ni ke tien jong play dan ke sing pernah sekman kibri ke badan ni ke tien jong play dan kala we ke baba amen kibri ke badan ni ke tien jong play kitip ke jingjok badan sekman fitin ne am ke bible ko ang balai fit peno balai fin kuslai bo ka jingker men how try ka babha ka dan chikmai amen wadam ong ba mentang ayo kali ka wei la biang no community fin yo totally community fin yo yeng santali community fin yo ka jing shakli ka boroi community fin long ki bukat bukhia community fin long ki bri buruspa community fin long ki bri belong ka jingker khui wei community ublim rai fin ka wei ka dan shwei ka dan amen fi ka jing community
kawan na utra. Then they na haba fi angnot fi community fi yai beru blay haga jingan fi pen smob hayo blay. Kabal ko kasam pen smob hal tran aga jingkwat ga do jume. Amen. Uklamang penbang pisanan ayam er. Amen. Uklamang corruption er. Uklamang toxic er. Ong pen smob ha yala di ha utra. Pinam la banyak light naga tin jong blay. Ngalai kendo buon ki brio haga jingam ki bakwa ban poi sa kabenta ka bakham sheneng nre ki miat ba ka tin jong blay. Ka prathero kala ban ai spa ngai jinga. Ki ksuit ki la ban ka khui pi. Tang ba kam don ka jing sup jong blay haga jingam jong pi. Andre ha bo blay ukur khui pi. Ukur khurin kat ba jing kat jing kia. Ukur khurin kat ba jing sup. Ukur khurin kat ba jing dak biang. Ukur khukur hai haki baba. Amen. When they get down, the Bible ko ang proverb ko ka jingkar khu ko lang ha click jo ubaha. And if yat bet bat ublay pinam kuslay. Ngaw ifi ki kena barang puli baha. Try sitom. Minat wan chakama. Idro ban puli ka ktin jong blay. Fitem niya baha Amerika menta stangkat no kin sa election ban close no e ka Bible. Fitem niya meta Shen kin sa penmi ka election sa sisin ba kin khat no e ka Bible. Kin tap de ka bot la da bon ki banong man khang kan close down. Tingi habi duai te ka Amerika. Amerika ka hiar ba ha ka yo ka kot menta. Ka hiar ba namar ba kim shakti yo blay. La sim pila wen ka ktin jo blay. Pila ha. Tadi kita dah macam orang Kristen, kamu tu benar Bible spell translation, lada kamu dan harga doa nuan. Kan sampai ke pun, kan bagi miok fellowship kumni, miok jenis senglang kumni. Kamu tambah miok jenis senglang langsung ban syakri, marwai lu pihak ban yang, amen. Haba kadang ketin jom belai marwai lu pihak ban yang, amen. Compare ki jing ayu fini kendo. Compare ka thma ayu fini kendo. Compare ka jisha kran ben ayu fini kendo. Ne tang ko we kalong, tang kita ke bayai ne ado bakut tang kita ke lat yam ong ka Bible. Amen. Bai ta kita ka jing yai ne how try. Ki tang kita ke ba im bat ka tin ka jong blai. David wang ala recop ka tin jong try ngan nom le pop. Ne ta kita ka pop kamla ban kudup yang ave fi lada mangingim ai la hi. Naduk pen den blue ai kaman ka balat lut. Pimla ban keno yo ksuit, pimla ban keno yo blay. Hap keno ye lagi. Tene la bidon pat ye ktin jom blay, pila ban kentat ye ke. Le te kada so ang ka Bible ko pandemic ka mon jo pio blay, ile prosya setan pet yak na pi. Tela pindon ktin jom blay fini pandem gum no. Pi tlead. Haba tli mla ban ye. Tene haba dapat pila ban yang scam. Amen. Dari ni kita kai ka bang kwa ban penslor hang ni kalong ai ba ka tin jong blai kalong ka badak ha ka do lut ha ka mensim ha ka jingem jong fe. Ki jing ke bawan ha ka jingem shimiki ki de mau kurdan je ka jingem. Amen. La da ngi la ban ki shaneng ni I ba ka ba ka don shikma. Bonangi kemen ni yo kamba wing la kemen no. Amen. Ini berkemit teli di hajar teli di berwan kikamba. Amen. Ublay jungi kabang aslo denat kelong bau kwa ingai piwang haki banget ka kamba kan budin. Ni dia mentaja kamba we lai manilu dong turo kai. Dari tu brio la jak kamba. Nei tip ikene ko la fila ngai aga tin jom lai. La pidon hayi ru ka kamba kan budin ni fe. La pipang bukti ang hakerteng jisulong kya. Kawan dijemput kia. Amen. Baik kita ke Bible ko ang hagi baget ka kamba ka budin ni pedang ya be ki kamba. Tengam tip pingit na ngit na pingit ka tin puli bahai ka ya bat ka em baru try bat haba pingit ka kamba kan wan haga jingem ka jongfi. Sange na ga bamare rumah. Abi kedu jinge masih lap ni way ka bening kong khamtam Kristen. Wanga long Kristen ar post nam lai post nam sa post nam san post nam. Teng nado bakha imi. Ublem kwa ingai pi benong Kristen hiar pateng. Kwa ingai pi tangla rung balang iwe ngan cirung lang no. Ande kwa yang ngabe pi bandang ke jidai ke ba em ba shimet baru blai. Da pila dong ke jidai ke ba em shimet bat ublai. Da pidan hano hano biang baji. Nama baka tim jong blai ka su tiet api pila ban yang scam pedang ke tma.
Đây ta cái đào buôn mang nghi mà rét luôn mà. Hãy ban nhọ chỉ đa nghi sạc nhật mà. Hãy ban mà rét số trai belong cái quất scam nghi mà rét xin ông phi nhá. Hãy ban mà rét số blade bala belong mau siang cái jing phenem nghi mà rét xin ông fake ti. Này tiếp cái này cái quay. Cái Bible có ông tu tiếp cái jing shisha kan pulat duit yang ngambil di fe. Compare, hãy cái mít dan punya pi kebetulan cái jing pang cái mẹ. Cái mít là phi mẹ cái tiền. Cái Bible có ông cái jing pun kia kan wan hãy cái mẹ jong phi mentah. Là phi mẹ hãy cái mít cái jing e jong phi kin lại. Là phi mẹ hãy cái mít phi mẹ là xin lên cái jing yap sẽ cái jing em ông cái Bible. Vậy đây cái đào cái cái bằng quá bằng ông hàng này. Hãy bảo phi ya bắt ông lấy phim đây mình sắp tiền. Ông lấy lòng senda jong cái brio cái chụp. Mà sau đó ông phim lòng cái bắt lang jong à. Nalong ublay jong fe. Pipuli ke samba pulai, wang alang utrai nang aplang berubah, fenam kurdu. Om dan nang ilang percaya ke bang ada berubah. Saya tu ingat mana bang berubah, dan berubah welu, ngarang dia berubah. Ada kecing ayai sung play lapan bahaya ngai. Amen. Henry ke ay bang asal tu nak tang ujisu. Yo ane si Paul nang. Nong aplang berubah. Ula IT no ele ke GM te lambran. Amen. De namar ula IT ye ke GM jama. Ula serius pa ala ke Dave na. Ula kit ye ke pop ye ke ram ye ke jimpang ye ke jintim ala ke Dave na. Pai te ke da ula yap nta jama. La kep ye pat ula mipat. Upol ong la da kamdan ke jing mipat ke dong Jesus Christ. Ke jing senglang hamopat hani jemit lo ke belen ai. De namar ula mipat UM ngidan ke jingkerman, amen. Banyak kita ada maula mipat ngidan ke jingkerman hau try bulak ban le ki bukrau hai ke jingem ke jing. Kai ke bang kwak ban pensyur fi ke pol kalang. Ke thma ke dan chibun chikman. Ke jinge ke dan chibun chikman. Ke jingele ke dan chibun chikman. Nei tip ye ke ni wei. Bleu om malong utrai unong ile thma jong fi. Amen. Phimnon kam ni le ke thma. Si penjat hat ye ladi IT hau blay pun niat mu na dong sedong ya ke GM ke jong fe. Nei te da fi ya baru blay ha fi shania bolong no up lang brat jong fi. Ngai tu fi punya lam sekalenti ke bedai biang jong ke GM ke jong fe. U blay u bamanga ma fi ni shakri. U dai blay u bom ju ino hashtag. U dai blay u bom ju lendet. U dai blay u bom ju pen lek rai. U dai blay u ba wan ra ike ki bathmai ha ke GM. Compare ngilak ban bakla ke jip. Compare ngilak ban biang hari ini set. Denget ikan ke way. Dah filawan harga jing tip yo blay. Harga jing dai ke ban met ban blay. La fila rung ke ban tip susu ke tien jong blay. Ublay un pen khia ke yin yo fi. Un pen khia ke jim yo fi. Un pen light yo fi. Ke way hadin ke way ke jim ke jong fe. Mas kau tenang dia ke way. Nangi mholok ha ban mut ban le jing lai. Ni set piyet. Thế nè. Cái nó vẫn phải bị set piyet. Na tang set piyet. Mal balik pet teng teng yo. Mo yo bit clear sini sini bahador ba. Thế cái đào học pet. Thế cái đào học cái GM cái bậc kinh gia mình xì. Cái yết cái bậc kinh gia mình xì. Cái đi cái tiền cái chung lấy. Là phi là pule shisha cái tiền chung lấy. Bạn cái tiền chung lấy cái là yo jaka ban tre kam cái GM chung phi. Kan pen khôi no ye ki bam khôi cái GM chung phi. Amen. Un weng no ka way hadin ka way. But un pen khia no ye ki jing mong ki jong phi. Wan rat ye ki bathmai ha ka GM ka jong phi. Fitem em ha bo bleu long bleu jogi. Mai ti fi ni long ki bleu ki ba command. Ni long ki bleu ki ba kwat ki ba khia. Ni long ki bleu ki ba start ki ba champagne. Ni long ki bleu ki ba dak da ka jing khu ka jong black. Balai ni dak da ka jing khu jong black. Nawal mangi ai ha ka tin cái chung play. Cái Bible có ông cũng như Deuteronomy arpo pran. Kat bin kong ko. Là fin suma lay ni kiti. Bak fin le ru. Ka bin kong blue ông an kenti. Fitin niya ba ka jingem. Jomo brio ka jing kenti ka muan nang no ka wan no play. Ka jing kenti ka muan na mingi na sepngi ka muan na sete na chiti ka wan no try. Ba ina kita habo blue ông an kenti. Nang tam đi đang gạt ta, bleu ang gini cái chính cái khu cho mà, cái one love ya phi. Hab fiat baru bleu ngan TV, unda la cái khu bleu, fin long pat cái chính cái khu shigway, amen.
Bayan lagi now kinan shibon ke example like a Bible. Lala fi meditate lala fi puli. Baki kulang ke jomblay ke lang haot but amen. Ya kita ke besyakti ya oblay. Ya kita ke banyak hagalenti ke jomblay. But ka Bible ko ang kadang ki promise ado sawa jatli batang ke jingker khu ya oblay haga jing. Niman ke sisi duai try ke khu ki kam ke khu ki jing try ke khu have a fi net how Jesus. Afiat kan waktiin jong blay. Kini marok kin at haga jingem go jong fi. Kin one haga jingem jong fi. Dito nami aku pra dekat berdiri orang ke ku fi room, an ke ku fi me. Orang ke ku ke kti jong fi, ke tiada fi ke ri ke jong fi. Uta de blay ubakular bangan dam jeng kat fi. Ikon jong blay kini benlong halor. Laga de ke jimpuli, laga de ke kam, laga de ke office ke department, kini benlong halor. Namar blay jadi di wakra. Nilai namar bagi ki bring isim sting adu data. Nyam kuat buat ke jende baru blay ngin kam ngam shi ke bakam jeliu. Dai te ke daw dunama briu ban poi sha te ke bentang ke bakam shinai. Nai tung hin le ke jile ba bha jini. Ngin bat khat ke tin ju jingai. Ni nyam re ke jing re jini. Ba ni nya yat ren kat baru blay jini. Ngin li i ke jing bha du. Ke kot ye ke jing snai ke jong blay. Kesam ko ong bagi sing samlang kin keduk bagi syatngan. Bagi sing samlang kin keduk syatngan gemut. Ki beli perthai. Ki bam tip yo blai. Kasapai ko por ke bagi hak dan lenyap. Ndai kita ke bawat yo blai. Ki ba shania how try. Ki nam keduk ke ba hai ga jingem. Amen. U blai, u de blai nong pendak ye ki ke ba. Ki kwa jing penem, ki kwa jing pen khia. Fi kwa kamba, fi kwa jingker ku, fi kwa kiai ki ba bha ke jim. Blela de al pa ke khtin jung. Ki balong ka kulan. Ban pendep ha ke jim jung ha jung fe. Stang bagi chu shimbet. Yen yat baru belai. Yen i ki ba bha ha ke jim. Jeremia i be khat al ong na ap ye ke ni ke khtin bangan pendep. Jing kai wong ngam long ku bri ke ka bala ong manum le ke bangala kren nganum pendep. Kaway pagway ka promise ka jong blay. Nado ka GM ka balat yun. Ka basok, ka bakat, ka bakyat, ka jing ka M, ka yeng san, ka jing ka ku jong blay, ka jing man baha, ka jing tap, ka jing shnay, ka jing roy, ha giliang baro, ka nigin baro ki promises, kiday nanta jonga, ka jong fi ki binget. Lada mga mafi, ni snap, bat ni shashko, ka katin jong blay. Lada ngin kongo, bat ngin le ka, ngin long ki briw jong blay. Bat blay long pat lang jonga, ka jong fi. But ke ka bangi le ngin roy haga GM ka jonga bujang fe. Compare ke ka fitray. Kalaban long ka barit ka fisda. Pipet api ka barit ni ka barit tam. Ne dalak khu blay pim la ban nyo ya ka lang tam bo blay na haga GM bujang fe. De ta ka daw ya de ka babet. Shakri hon yo blay. MBGM bat ka ktian yo blay. Ka filet fin man bha bat fin roy. Wanam kuslay ki kon ki kti. Wanam kuslay ki yeng sam. Wanam kuslay ki jingdon jingan. Wanam kuslay ki brokhat. Wat shwa yo blay. Balik ka hok jiu. Fin sa yo i. Ki ba bhatam ki wan bot haga jingem yo fi. Ki ba film la ban yo man kasngi haga jingem yo fi. Ka mo filet. Ka mo fiat. Ka mo fitray. Ka mo film. Fin yo i gini ko bay. Ba blay ulang bubha haga jingem. Mudan way briw. Ubang akan mau. Habang let ko ay ministry po Darjeeling po ang ngamdan ay ke GM. Ngamdan ay ke GM. Mong tangan ni kawai bumikwa bandan ay ke GM. Don siya yu try ke GM. Para bu don yu Jisu ke GM. Haba u don yu kaftin jong blay ke GM. U blay u ra yu step by step senjang pa senjang blay u kuri ke ministry ke jong u. Haduk mentah karena gajing tray kabala kerku jong blay haga GM kajang on. Fitem ni anda fiat baru blay wat gajing kang kabakang rukan plino. Amen. Dito na mi aku prad kat benyo ong ada setan ukang yang mi tanda kawai galenti. Ong blay nganya yang yelek persyak yu. Nyau teli galenti kin wan da jupi. Si tiyo, si benai, si sedem, si jingem. Kin tuat haga jingem jong fi. Pimla saban pedian i ke jingger ku ke jong blay. Wan ku slai blay ong kaksel ku berupa ke de jong ke beneng ke de jong khundau ke de jong ngili tangki bri ke jong amen ke ke bede ke jong blay ba bede jong blay ke jong ngin enjoy ke presence jong blay amen wan yan lat naga an jong blay haba ka tin jong blay ka long ruspa aga jing na fi
Filang ki berus ba hagi liang baro. Fitim ne em da filadan ni utrai filadan ber iki baro. Dan ki beri ki om ni ngati ngalak teng jisu ngaduk. Tenam duk kum no haba khtin jong blem jupuli da. Baro ki jingkulal klem tre sim de. Insyu aying mentah klem sina almeri klem bu jing tia tre song tu na tre lit song. Ha? Jadi dia kata pihak suatu pihak wat. Amen. Kapai pun kong wat. Kong tiệt, kong topan. Thì kita kan sai ke chim pi. Mentah sulit kale tu spek kale kami thì yo. Sa không yo ke chim. Nre haba fitra. Mo, haba fitra. Haba fi anut. Pi kwa ban yo shibun ke no tra. Shimi ke tin yang blai. Kong ke jing ba. Hai ke chim jong fe. Blai du sai ngi. Kai ke mana ke chim. La kalau mestep, la kalau menmiet, la kalau nu kan gopor. Kabam dan limit. Ngaju om komnes ngap ba. Ala fitiet iki kot ki beram. Nyangai iki kot kun kita balai spak, sau spak dan san spak ngai. Kita lagi ting bedang pulih Kharsynteng lagi. Hajar ke tiet. Mas ndek ke tu ke semesta la pakhar sa di sana. Filap ne. Ha? Lagi fitiet iki Bible. Ada dayak piru tentang dan hal meri. Nado pichi di Bible. Kaba khubor, ki mau lenai. Ba ki kentin do shong smai. Ki bedan jingim. Entre ada ben puli, si pasan forum tre puli. Di tiet ke bakat no hajar su. Kaba kan mon ra jing pun khia, bo ra jing jenjar man. Nai kam dei bo bakla ban nom puli. Mo, kan rewat klet pede ka anjum play. Amen. Ke Bible kam dei ka berem do. Tambahan rei kaba yat dor tam. Amen. Kaba don bor tam. Amen. Kaba ki pertei bro kawai naki kot baro kaba yat yodo kada kitang khtin jong belai do mentam ban bala ban bit mana. Ila ban de rus thok bo start ke no pimpala ban compete bat ka jing print ni ka Bible. Ka khtin jong belai kaba kaba don bor, kaba rak kamba, kaba rak jinget, kaba rak jingker khu, kaba rak firu syaga jing kaba thumai kaba fin enjoy aga jingker khu jong blai panam klet ke khtin jong blai compare filak bendan kan tulis Bible le ye le tan ko wei ka long pulong ka wei ka Bible ka de ben long ka fi yo ben puli la ka de men step ka de men meet ka de men sni ka no ko por filak ben puli ka khtin jong blai la fin su thu shi wai vi ko ne on try do men sim bo khot yara pen shai nga an puli ni ka khtin jong me Hafi syai mesti mukut punya lami fi. Hafi puli pinyo revelation. Nang tao bleu punya lami fi ke kham jeliu. Pinyo saya ke rema. Pinyo ke khtin ke bawan be nak beneng. Ke betumai ke ban rano ke jinget jum fi. Kakot ke puli school kan rim. Bat manus nam hab revise. Mereka Bible la dagi pau hajar snem manta empat revise ka nama kalau kaba kaba shisha kalau haot bat amen kaba mjukula bat kadang yai pendep aduk mentah bat kadang yai lek kamba ke belengin ikani syurut tungin shim ikani kaba jimbang kaba kenjam si kaba ngilak ban yat baru belai juni ngilak ban baru belai juni ngilak ban syakri yo belai juni dan kaba ngidon yakani keketian juga jingim agak download agak mensim ke jange ba ngiya baru blay away ke ma kwa ban ong kelon kamut bepiat baru blay finya kendu bai tang jing suk sudah agak jing lani finya kendu bai tang ke jing pengat bai ke jing jai anda filayat pilak khabyat haga bapuli berketin yang blay blay punya kendu fi jing ba kini ke jing kelong ba finan san haga jidai berketin jumlai. Ublai kuat ban sei gitu bafilak puli ban pendan kam haga jien yang fi bon pen bang along basisha ubang pendep yang tin haga jinyan nanti ke jomfe. Lada ublai penlek kum tai ke jing gitu. Kau mat ketu berketin kalong len nam ta jonga ke fe. Ketu berketin kemudian haga donut pun penyan. Laga de jing laga de jing yaisha laga de jing snowdet laga de jing kerku laga de thuma laga de nuganu ublem penyan tinggi pengen next camp maga jing dai ka ba khamjan
but ublay kay ka bang kwa ban only fee gani ka bi one show blay I like a GM boot yo ulang ublay jong fee para ulang ublay jong fee fini i ka baning kong ka GM jong fee kan kala ka ba fini i bagi AK file fin man ba bat ka basaw ka balay fini i bagi jing ka ku jong blay ki wan na mapipin smong ba yo blay ka basaw ka GM ka lang kat siya file pi ka jing pen khia ka tuy ka jing ka ku ka tuy ka jing tray ka thumai ka tuy namar bagi wa jong blay ki kersoy aga GM ka jong fe ya ringkat bat ublay ulang ublay jong fe filang ki pat lang gi jong ban new blay ong kat siya file ka bagul ko ulang ba bat pi ka tin ba ka ba mot fini i bat ka jing say so amen ka jing say so ka jing roy haki ki ba fini bagi kun yang pi ba jai na blay kin kala ka ba mot fini bagi business ng fee ka basa kot kin play jing ka fini bagi jing trade ng fee ka basa kong jo fini promotion fini bagi jing puli ng fee ka ba fee mo poison no play on high fee ka level ka fila ban ki kam shanay namar fi don ye ka tiyan ka jong play so tanat runway bring stop ba ko gendo wa file kum no ha ga jin day play wa nga shwa bangan puli ka ni ka kot chi chapter ka bat ma puli shwa ka bible so tanat ba to brio wong si chapter ma puli bet man step la na man miet shwa ba man shim ni ka kot la ni ka no no kam bangan ne na ma usngo thu ba klem ka ktir u blai unam la ban ya ha ka ni putai wala no briu u ba start u de ban don ye ka ktir jong blai ala u briu bu shampang u de ban long ba riu spa ye ka ktir jong blai briu ba kwa ban ya ba du blai u ha ban em da ka jinget ka no one na sladi ka jinget ka one ni almari ka jinget ka one ni kot puli ka jinget ka one na ka ktir jong blai ka persat ni sim jong blai ha ka do not ka jingi bangin nang ya na ka buram shi ka buram ka jinget ka ka pun smo bha yo blai a pi pun smo bha yo blai un ai ye ka jingkwa ka do not ka jong fi ka ka ba fi kwa ka fi pang blai tip ban le ka don kam ha ka por ka jong o ban nget ka ni ka ktir ka benta ka ba blay kwa ban raifi shika way pat ka kerdan jaga jing shakri blay ka finnang roy haga jing tip khambon ya khtin blay ngasngo haga de jaka fiyo ka khtin blay kidan bi jaka le ki bam yo ka khtin jong blay haba wan ki ji kendo jaga jing em waju pet rumah shong tat yo try shimi ka khtin jong blay pet shaka wa ka khba jong blay finyo ka jing plan finyo ka jing kira finyo ka jing em thumai finyo ka kamba baru blay untuk ku yang bayar fee. Tapi ni kerja ni nak khap begini dua lang, lagi ni kepo, lang try, yang rap ni kerja sama, nanya bet me. Wangan lang blay jong fee, film lang dipat lang jong. Pisong tu habo blay jong fee, film dan kamban khuslai. Kalau way kaban sawan kadai ke fee jong blay. Laga degi kun, laga degi GM jong fee, laga degi ministry, laga degi ying, laga degi business, laga degi way. La fi IT ho blay pun bet kita maro. Fi IT ho blay pun scammy ke jingmat jong fi. A fi IT ho blay pun bahai ke lentia jong fi. Un wengi ke jing juga GM. Un ai fi ke jing sok ka balong ka bon ka jingmo ka fi la ban yeng pen ka thma pen ke jing pen ke jing le. Kedan ki po fi ban yat marwai. Rem blay o manam ino fi. Kedan ki po fi yat fi snow ki parlok kim dan shubat fi. Rem ta ka por blay dan sinda jong fi. Blay ji ino dia kena hagi banget nanam penek rainbow ko hagi banget nang ringkat dia kena hafi IT ho blay unang eno unang blended unang ringkat fi unang lam unang ibor ye ka chingem ka fi yang khat ai ni ko po ni wai ko jing wai ni money ho blay ani ko po ni wai but fi ni ko po so ni ka jan mit ta khat ni be lam ji ran ni to hallelujah shama Sungai panami, ang away ka din sa
mi da do nut baro ban san kum sen rana ching shisha rong pong pan take him lan cho ye jing ye chong me ba ko do lam na try ngan buddha do nut baro to ai ang jing ye ba shisha Sing it, play, look, oh, that one who's stronger. Jesus, Napanami, Takawe, Kajing, Frank, Kajing, Ban Bod, Yamida, Dod, Nod, Baro. Ban Bod, Yamida, San kum sen rana jing shisha rong pong per take him lan jo ye ding ye chong me ba ko do lam a try ngan buddha do not baro to ai hana ching it ba shisha Sing it, play, but could have done a jonga. She's soon up and a me. Takawe, cutting from the end. But what you made a dog, not baro. When would you made a dog, not baro. An san kum sen rana jing shisha rong pong per take him lalu jo ye jing in jong me ba ko do lam a try ngan buddha do nut baro an bud ya me da do nut baro Ban san kum sen rana jing shisha rong pong per take him lalu jo ye jing ye chong me ba ko do lam a try ngan buddha do nut baro lam a try ngan buddha do nut baro And Buddha don't nut baro Lord, I need you. All I need you every hour I need you My one defense My righteousness Oh Lord, how I need you Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh, Lord, how I need you. Bago ka doon, invite tayo para ay start the Jamaica Brand. Kung ano doon na rin start ba? Lagi juga jingkia, jadi bisa. Ya melihat once you come back, I will rub sugar. I would see if you do it. Then we trace
adapt the left hand, son, I should do Jesus, I get you, but you can't. Jing pen kya kasna Jisu Jing pen kya kasna Jisu Dasar good par yaga Jing pen kya kasna Jing pen kya kasna Jisu Jing pen kya kasna Jisu Basat kut par yaga Jing pen kasna Jing pelada kasna Jisu Jing pelada kasna Jisu Basat kut par yaga Jing pen kya kasna Jing pen kya kasna Jisu Jing pen kya kasna Jisu Lasat kut par yaga Jing pen kya kasna Jing pelada kasna Jisu Jing pelada kasna Jisu Lasat kut par yaga Jing pen kya kasna Jing pen kya kasna Jisu Jing pen kya kasna Jisu Dasat kut par yaga Jing pelada kasna Jing pelada kasna Jisu Jing pelada kasna Jisu Dasat kut par yaga In the name of Jesus There is power in the name of Jesus. There is power In the name of Jesus. To break every chain, to break every chain, to break every chain. Break every chain, to break every chain.